Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA kamau kerwat constituency uba Renington Lingdo tongkhar harengkat kejing dan lang uba ki nong sao executive engineer jong PHE division ba ai karbudan SDO pat ki GE mentakasngi ke khat khandai tarik ujleo arjar arpusau kilalai ban hiar jurep ye kejing pentrei ye ke greater mau kerwat combined water supply scheme hakasnong mountain mat kumjuru ye ke greater mau sao combined water supply scheme hakasnong light laos nai bat ye ke dam hakasnong wasi southwest Khasi Hills district hakani kejing le jurep uba Renington Lingdo kumunong mi khman ulapan pau ye kejing kemen ka bakrau ban yoi ba kejing pentrei ye ke greater mau kerwat ban mau sao combined water supply scheme bat ye ka dam kejing pentrei kalayat shat bat kejing trei ladap kumbah nyopo na kasispa AA uba Renington Lingdo lai kuplay kerpangru ye ki engineer nado UEE SDO bat ki GE ki bara shimkhia ban budin ye ka kam hagajo ko por lo kerpa dru iki kontraktor bakin pendep nok koloi katba iki jing trei ki barang sa khnang ba kila ban pendep hakapor ka babiang Rabu kipan, udon pai terus abon teli kipan rabu, pai bahaya. Hotel mi kadep juga nih berkadep yang sirum kajelu nih. Kajelu nih. Bisa do sate ke betul ka nantinya kaju. Betul nanti dalam. Em kam de. Kami Sukman ban itu sia hi ipajba barok kibala ban i lembah kene ke YouTube bangilawan ban page ya kene ke inspection ya kene ke scheme ke kereta makrwat water supply scheme bar kumjuru ngilawan ke mausau ha ke bangilawan page ya kini ki jaji bun jaji item ki jingtre page kini ki tang page kini ki treatment plan ha ke bangilawan page kini ke dam ke barang sudah page hang ni kam tam ki jingtre meneh moten ni ke bangilawan page barok itu ki light li ki jingtre ki bahe apo ka treatment plan bat kitang ya ke bagi on page yang tu rekar bat ke jingya ti jing pipe ke bagi on page isuk ban menitu bangi idon ke jingkerman ha ke bangi pai ya ke progress yang ke jing tre ngoban ai kublai kerpang ki officers ki bala tre shit ki bala ya tre kia kam tam extreme engineer barangwan thamai ke revision jongi de la sim kia bah ban follow up ya ke jing tre ban ya coordinator berki contractors te ya baro na du engineer SDO ki JE bar khot ki bala ya sim kia ke ni kam UI ki ya chakmat ki don ki item kam tam ki snong ki CWR ki snong ki i wabon ki la yadap ai ki blai shibun ai ki kontraktor ki baret bat ki bakam krauru ki bala sim kia hadu kata ki kam ha ka bakili atre nakwa banitu pajba ba ki sha ka jing tre ngila sim ya karis rangkat bar ka jing sngo ret mensim nangkong namar ngila yale persyak kendiat ya ka technical advice haka bangila yok sanction ya kene ka scheme kene ka makrot creator water supply scheme kumba san phokundai krur lajan riu phokrur ka bah ka jisha ka kum ka proposal kalong ba ka wei ka kam ka wei ka project de ban alot ha wei kontraktor bat ka jing ka advice ka technical advice kalong de ban ai kontraktor ka khamla ki kontraktor ka don ka capacity ban trei ki kam ki bahaya ko kum kine te henrei hakajing perkhat nam tak interest jong ki bobon ki balang ki kontraktor ki baret ki kontraktor jongi ki traisnong ki traijakana sini ngila sim ya karis ka bala banong ka big risk ka por ha ka bangila perkhat ba ka ban split ne kam khnang ban yo kam ki bobon balang ya so kemen hadu kata-kata ngam sipoi perkhat ba hadu kata-kata ya kata step ka bengisim bahkan penpoi bun ngut bun tli ki order haja kawan ai tangka wei ki order
engineer lai tu yang akum ba arspa andrew phau tam ai ki work order la yo ban issue na kam ta kan project ya ke bangi sukman hadu kata hadu katno phungut kados pa ngut ki kontraktor ki lai yo kam na kan ka way ka project ngalarit mesim hakitu gi hakidi gisnam baro tendai sukman ban yu i mentai ka progress of work projungi ki brujungi kim shim la long lacking behind ha ka jing la ban trei ki kam ki don kini rotor ki balashim ki kam ki wasan kror ki kam sau kror ki kam lai kror ya ke bangal yo i ki la jan ke ka progress ki la bon ki la tam ka 50% kata ke bang sukman hadu kata ka progress ka la tam ka 50% haman laki item ki bang yo i bangi page bar ki don ru ki bala jan poi setang bandep no ki bala poi hadu 70% hadu 80% ru ki bala poi ka completion stage tinggal sukman hadu kata kum no ikmat banyu i ba kan ke jing persang jungi kalong successful wala kala don kejing rit musim kejing ting mensual laki la na menteri ki lokal kontraktor jongi te hendre habangi la persang yo i ya kejing la jogi di bru jongi ngai kejing ai kublai kebakar pang ki lokal kontraktor jongi barok hoj ha kejing trelang ha ka kaidan jogi di officers ki jongi ki bala kait bhai kontraktor bar kila la menteri ki babun kontraktor ki batre le se ndadi e ba ki ba don experience bun e ha kam PHE wala kila don experience ki lain te hendre ki dang dunak experience hapo PHE ni marba ka kam PHE kam dabun ki number khoi ten ring yo i ka jingla jo ki ban trei tengah sngo ban aku blai shibun e ya ka ki trei system yo ki officer dan kan bik conductor bat ngakir bok kirwiang bah ini ipor iba satang khendiat iba dangsa ngalah keli ne ki engineer sakapno e ka por ka barang don kaman pendep ikini ki lakmi lenti bala kuru punol long ka bala ka ki lenti conductor barok bal ki la pendep hapo jo benai disembar lane lada omla aru lese hadu benai march te hendrei karang don kedak nikli bakrau bar kata kalong bahadu mentang yim pat syai la ka JJM kan extend em hadu kata kapor ka badon kam ki kontraktor jengi lada jia ka JJM ka extend ya kata kapor na keleng ka sarkar India ka extend ya kapor ki kontraktor jengi kinom face problem ka payment hendrei lada jia kumno ka ministry kam extension ya kapor kan dei ka burden ka bakrau ya ka state government jongi bansiu ya kita ki bill jing kontraktor te ki kepat jonga kalong long ka bala ngamtip kat ki barang la ban le bakin persang ban pendep kat ka bala ban le maksimum hapo jo banai kos ngira don mata sa si banai tam tiladang don ki ba ki kontraktor ki bala kan long ka babha hado kata ban target ban pendep ha banai kos ki bala la de bamla maksimum kan ki bakila ban le ban pendep ha banai kos kenang ba na keleng department kan yo ban clear ya ki bill kat ki bakila ban clear hapo jo banai kos bat hadin nang ta hoat na keleng sarkar ki pilati bangin ya khun ya kata ngin ya persang kadai ka genuine need ban yo extension ki pilati ru baka ministry kan nang ai extension ringim la ban sim ya kata for granted bakan long back nomor rajia kam long kajing khia kan hap haka kli jong ka state government ban jong ki kontraktor ki ban hap up ya kata ka bisa ka ban yo na ka state phone khendiat kan bu jing e kontraktor jongi tegane kadai ki pat jonga ya baro ngasukman ban yo i bagi skim kala ya chakmat ki JJM kidang pon hamalaki snong ngak kerpat iki kontraktor barok badi kejing trelang joki officer bad joki snong ru bagi di simkia bagi di persang ban pendep ya barok di kam ya ki balas dang ha kapor ka biangkat ki bala ban pendep state kata karang bah ya ki kontraktor berkumju department badi ki pajba ki ban yo jimotoy na kada kata kada ke bang aku berkenan dan pidon kedua cingkeli